Ki khubor kiba bniah. Ka sorkar pdeng ka la mynjur ïa ka Digital Agriculture Mission ha ka jinglut kaba long 2817 klur tyngka. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha nongbah New Delhi, u Myntri ka tnat Information and Broadcasting, u Ashwini Vaishnaw, u la ong ba la shim ïa ki rai ba kongsan ha kane ka jingïalang ban pynbha ïa ka rukom im jong ki nongrep bad ban kyntiew ïa ka kamai kajih jong ki. U la ong ruh ba la pynbha ïa ka Digital Agriculture Mission ha ka rukom treikam kaba ïadei bad ka Digital Public Infrastructure na ka bynta ka rep ka riang. पहला है digital agriculture mission. Digital agriculture mission basically जो DPI का स्ट्रक्चर है, digital public infrastructure का स्ट्रक्चर है, उसी आधार पे एग्रीकल्चर के लिए इसका डेवलपमेंट किया जा रहा है। कुछ अच्छे पायलट प्रोजेक्ट्स हुए हैं, बहुत अच्छी सक्सेस मिली है। 2817 करोड़ रुपीस की टोटल इन्वेस्टमेंट से ये बनेगा। इसमें दो फाउंडेशनल पिलर्स रहेंगे, एक रहेगा एग्री स्टैक, दूसरा रहेगा कृषि decision support system. Agree stack में सारा बेसिक डेटा, किसानों का डेटा, जमीन का डेटा, क्रॉप का डेटा, ये सब रहेगा। U Myntri khynnah